Ai ka sngi, ka sngi burom jong ka met bad ka snam jong U Khrist ha ka pyrthei Katholik baroh kawei. Ba lashai ka sngi ngi khot ïa ka ha ka ktien Balang jong ngi, ka sngi burom Corpus Christi, ka dei ka ktien Latin, Corpus Christi, kaba mut ka sngi burom jong ka met bad ka snam jong U Khrist. Ha ki parish bapher bapher, lashai ka sngi kan sa long ka sngi kaba kin sa ai ka communion banyngkong ïa ki khynnah ha ki parish bapher bapher, khamtam ha ki parish sor. Ha kiwei kiwei ki parish pat ba don ki ïing mane ruh ba ai kyrteng ïa ka met bad ka snam U Khrist, lashai kan sa long ka sngi kaba kyrpang ha kaba kin sa rakhe ïa ka sngi burom kaba khraw. Lashai ma ngi hapoh ka parish Saw Samper ruh ngi don ka sngi burom Corpus Christi, kawei ka ïing mane hapoh Um Nongrim, ba kin sa ai ïa ka communion banyngkong ruh kumba 100 tam ki khynnah na ki lai tylli ki sub district sa ai lashai. Te ngin sa duwai ryngkat ryngkat bad phi baroh kiba don ha ki parish bapher bapher ban burom ïa ka met bad ka snam kaba kordor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kawei ka sngi, uwei u paralok jong nga ba dei na ka Balang Presbyterian u ong, ngan kylli ïa me uwei jingkylli. Me ong ba da me kñia Mass, me bam ïa ka doh jong U Blei bad me dih ïa ka snam jong U Blei. Kylli ïa me u paralok jong nga, u ong, te me la long phadar kata me, me la bam shisha ïa ka doh U Jisu? Me la dih shisha ïa ka snam U Jisu ba me ïa ngeit kumta? Te nga ruh la kylli ïa uta u paralok bad nga ong, shuwa ba ngan jubab nga kwah ban kylli na me ruh kawei jingkylli, nga ong ïa u. Ong ïa uta u paralok, nga ruh kwah ban kylli kawei ka jingkylli na me. Ïathuh ïa nga, me ha ka Baibl jong me don ne em ka jingkhawai U Trai? U ong don. Me la pule ne em ba U Jisu u la shim ïa u kpu ha ka kamra neng bad u ai ïa u kpu bad u ong, shim, kane ka dei ka met jong nga. Shim, kane ka dei ka, u rah ïa ka khuri, u ong, shim, kane ka dei ka snam jong nga. Nga ong, me la pule ne em kata hapoh Baibl jong me? U ong, hooid, ka don. Te nga ong, to shu ïathuh ïa nga, haba ka don kumta nga kwah ban tip na me ba kita ki synran jong U Jisu, haba U Jisu u shim, u pdiah ïa u kpu bad u ai bad u ong, shim, kane ka dei ka doh jong nga. Te nga ong, kita ki synran ki bam kpu ne ki bam doh ne kata ka por? U sngap shiphang bad u ong, ki bam kpu. Ki bam kpu. Te nga kylli biang ïa u, nga ong, te haba U Jisu u shah ïa ka waiñ bad ka kyrkhu, nangta pat de u la dih bad u la ai ïa ki synran jong u bad u ong, to shim bad to dih, kane ka long ka snam jong nga. Nga ong, kita ki synran U Jisu ki ïa dih waiñ ne ki ïa dih snam? U ong, ki ïa dih waiñ. Te nga ong, te nga ruh ngan jubab ïa me, nga ruh kumta hi, nga ong. Nga ruh nga bam ïa u kpu, nga ruh nga dih ïa ka waiñ, tang ba nga ngeit beit ïa ki kyntien jong U Jisu. Ba ki kyntien jong U Jisu ba u kpu u la ka la long ka doh jong u. Ka snam jong U Jisu ka la ka la long ka, sorry, ka waiñ kaba U Jisu u ai ka la ka la long ka snam ba kordor tam ka jong u. Te nga ong, kumba ki synran ki la leh, ki bam kpu, ki dih waiñ, ngi ruh, nga ong, mynta ma ngi ruh ngi bam kpu bad ngi dih waiñ. Bad nga ong, kane ka dei ka jingmaïa kaba khraw bha kaba ma ngi ki Katholik ngi ngeit. Bad dei na kane ka daw ba don bun ki bym pat sngewthuh haduh mynta ruh, nga ong ïa u. Peit, ma me ruh mem pat sngewthuh, bad bun kiwei ruh kim, ki wat la ki sngewthuh kim ngeit. Kim ngeit ïa kata ka jingdon jong U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Bad nga la ong ïa u, dei na kane ka daw ba ha ka por jong U Jisu ruh don bun ki la phet noh. Bun ki la phet noh namar ba kim lah ban pdiang ïa kane ka jinghikai jong U Jisu. Lada phin peit na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 66. Ka ong hangne, bun ki nongbud jong U Jisu ki la ïa phet bad ki la phai dien noh. Bad kim ïatrei leit shuh bad u. Balei? Namar ba ki sngew une u briew la bieit. Shim ïa u kpu, ong, shim kane ka doh jong nga. Shim ïa ka waiñ, ong, shim kane ka snam jong nga. Te kumta, kane ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 66 ka ong, bun ki nongbud jong u ki la phai dien noh. Bad kim treh shuh ban bud ïa u. Ym dei tang ha por U Jisu. Ha por jong ngi mynta ruh. Ma ngi ruh mynta, wat la ngi pdiang ïa ka met jong U Khrist, wat la ngi dih ïa ka snam jong U Khrist, bunsien ngi dang artatien. Bunsien ngim ngeit. Bunsien ngim lah ban sngewthuh. Dei na kane ka daw ba ha ka dkhot kaba 67 ka ong, kumta U Jisu u la phai sha ki 12 ngut pat kiba don ha marjan bad u. Te u la kylli kane ka jingkylli, te ma phi ruh phi kwah ban leit noh? Hato ma phi ruh phi kwah ban leit noh? Ka dkhot kaba 68, u Simon Petrus u la jubab ïa U Jisu, Ko Trai, shano ngin leit? Me me don ïa ki ktien kiba ai ïa ka jingim bymjukut. Ngi ngeit, ngi tip ba me long U Khrist, U Khun jong U Blei. Ngi ngeit, ngi tip ba me long U Khrist, U Khun jong U Blei. Ynda u Petrus u la dep ong ïa kine ki kyntien da ka jingngeit bad da ka jingtip. Ym dei shuh da ka jingartatien, da ka jingngeit bad da ka jingtip ba U Jisu u dei Blei da shisha, bad u ngeit beit ïa ki kyntien ba U Jisu u la ong. Ha ka dkhot kaba 70 Jisu u ong kumne, ym dei ma nga ba la jied ïa phi ki 12 ngut, hynrei dei U Kpa jong nga uba la jied ïa phi. Dei U Kpa jong nga uba la jied ïa phi. Bad kane da shisha ka pynlong ba ma ngi ruh ngi long kita kiba la shah jied jong U Trai. Lada ma ngi ruh ngi ngeit, lada ma ngi ruh ngi tip, lada ma ngi ruh ngi skhem ha kata ka jinghikai jong ka balang, kaba mut ïa ngi ruh ngi long kita kiba la shah jied jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Para Khristan ba ïeit, na kata ka daw sa don kine ki Eucharistic miracle kiba bun bha. Eucharistic miracle. Phi sa peit hapoh ka net, ha Google, sa shu type hangto Eucharistic miracles. Bad phin sa ïohi ba kita ki kam phylla kiba U Jisu u leh ki long kiba bun bha. From century to centuries. Na kawei ka spah snem sha kawei pat ka spah snem. Phin sa ïohi ba kine ki kam phylla jong ka Eucharist bakhuid ki ïai don, ki ïai paw. Bad U Jisu u pyni ïa ki man la ka por, man la ka teng. Ym dei tang ban shu leh kine ki kam phylla, hynrei ban pyngeit ïa ngi kiba artatien. Ban pyngeit ïa ngi ki bym ngeit. Ban pyngeit ïa ngi ki bym don kata ka jingshaniah ha ka jinglong Blei ba pura jong U Jisu ha ka Eucharist bakhuid. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, nga ong ïa phi ba U Blei u ïai pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. U ïai pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi namar ba ma ngi ngi long kiba tlot. Dang 4 snem, 5 snem mynta ba nga dang don hapoh Mawbri Parish. Balei nga kata ka wan na ka khlieh jong nga namar nga ïohi sister ba don hangne, Sister Sandra Lim. Ne dei hapoh Mawbri don hangne. Ha ka seng jong ngi, ha Hangne hapoh ri India, hangtai hapoh, tip hai, Secunderabad, khublei shibun. Ha Secunderabad ka wan ba nga ïohi ïa ki dak, ka wan ha nga. Hapoh Secunderabad, katba iwei i sister i dang mane sakramen hapoh ka ïing mane jong ki, ka chapel jong ki, kaba long kum ka ïing mane barit jong ki. Hangta i sister i la ïohi ba uta u host ba don hapoh halor ka duwan, kumba ngi buh mynta ruh hapoh duwan, u la jaw snam. U la jaw snam. Bad ka sister i la leit hajan, i la peit, bad la ïohi ba ka dei kaba shisha. I la khot ïa kita kiba don lang hangta, bad la ïohi ba ka dei kaba shisha. Haduh ba ki la khot ïa u phadar, bad da ki briew ki la tuid ban leit peit ïa kata ka jingshisha jong kata ka jingjaw snam jong uta u host. Bad u bishop mynta u la rah noh, bad u la buh ban kyntang bha ïa uta u host ba la mih snam. Kiba dang kwah ban ïoh ïa ka jingtip kaba kham bniah, namar nga la klet noh, ngan shuwa nga la tip bha ïa kane por shong shapoh Mawbri, mynta nga la klet lut. Te kiba kwah ban ïoh jingtip ba kham bniah, sa leit sha i sister bad ïa ki shithi. Ban ym shah, ïathuh shuwa ïa ki. Ïathuh shuwa ïa ki. Namar ka dei ha ka convent jong ki, hapoh ka congregation jong ki, bad kane ka jia hapoh Secunderabad, ïa ma, hapoh Secunderabad. Kane ka dei hapoh India jong ngi. Kam dei re sha ri phareng. Phi type hapoh ka ïu jong phi, ha mobile jong phi, Google kan sa batai. Ha kaba ym dei re ba shu thoh kai, lane ym dei re ba shu thoh mano re mano, hynrei kaba la proof da ki scientist bapher bapher. Kawei ka kam phylla hadien kawei pat, ka pyrthei kam lah re ban deny ïa kata ka jingdon ba shisha jong ka met jong U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ïa ka jingdon ba shisha jong U Jisu ha ka waiñ ba kyntang jong ka balang jong ngi. Ba dei kane kaba U Jisu u la kren ban ong, nga long u kpu jong ka jingim. U la pynthikna. Sngap bha ïa kata ka ktien. Nga long u kpu jong ka jingim ba la wan hiar na bneng. Um shym ong re, nga long ka met Blei ba la wan hiar na bneng. Khlem ong re nga long ka met Blei. Namar da wan da ka met Blei ha pyrthei ngi la ïa tieng lut. Ban shu ïohi kane ka doh 1 kilo ka la wan hiar na bneng, ngi la ïa tieng lut. Kumba don ba ïathuh ïa nga mynnin ba wan duwai napoh Shillong, ki wan duwai shapoh South Sudan. Phadar, ha ïing jong ngi te shu poi doh beit. Ha ïing jong ngi shu poi pylleng beit. Te nga ong, phi shim ei tu ka doh bam ei bad khuslai ei. Shim ei tu ka pylleng shet ei. Balei phi sheptieng noh? Ba phi sheptieng kein phi sa ïa poi sha shane South Sudan, nga dang kren dang da ïa ki. Ba phi sheptieng kein phi sa poi sha shane. Te phi, nga tharai ym dei tang ine i kong ba ong ïa nga mynnin ba ki don ka jingsheptieng namar ba poi ka doh, poi ka pylleng ha ïing jong ki, ba ki shu ïa rit mynsiem, ba ki shu ïa pang. Hynrei wat ma phi ruh, lada wan ka doh Blei ban ong, shim bam kane ka doh jong nga. Nga tharai wat ki synran 12 ngut ki rangbah ruh kin sa ïa phet khruh ruh baroh khoit. Ym dei tang kine kiba la phet katto katne ngut, hynrei wat ki synran ruh nga tharai kin sa ïa phet lut baroh. Hynrei U Jisu u ong, nga long u kpu ba la wan hiar na bneng. U khlem ong nga long ka doh ba la wan hiar na bneng. Nga long u kpu, te shisha uta u kpu uba ai ha ngi ban bam. U ka la long pat ha ka jingmaïa Eukharist kaba dei ka met ba shisha jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka dei ka jingngeit jong ngi ka Balang Katholik. Bad kane ka jingngeit jong ka Balang Katholik ka ïapher na kiwei pat ki jingngeit jong kiwei ki balang. Kiwei kiwei ki balang, ym dei ba kren beiñ mo, ïa phi ong kai phadar u kren beiñ, ym kren beiñ. Nga lei dei ba ïeit ïa ki balang baroh khoit. Ba ïeit bha ïa ki balang baroh khoit. Hynrei nga ïathuh tang ïa i jingshisha ba baroh ki balang ki don ïa ka jingkhawai U Trai. Ki don ïa ka jingkhawai U Trai. Tang ba kata ka jingkhawai jong U Trai ka ïapher khyndiat na ka jingkhawai jong U Trai na ka Balang Katholik. Ka don ka jingïapher. Kiwei kiwei ki balang ki pynlong ïa ka jingkhawai U Trai bad ki khot ïa ka ka memory. Memory ka mut ka jingkynmaw ïa kaba U Jisu u la leh myn 2000 snem mynshuwa. Ki ïalum lang, kiba la don ha kata ka jingïasyllok lane kiba la rung riew dkhot, ki lah ban ïabam ïa kane ka jingkhawai jong U Trai. Lada ki bam da ka, buh da ka waiñ ne da uno uno kynjat kpu kam lei lei, tang ba ki ïashim bynta, kita kiba la ïoh bynta ïa kata ka jingkhawai jong U Trai. Kata ka dei ka memory. Ka dei ka jingkynmaw burom ïa kaei kaba U Jisu u la leh myn 2000 snem mynshuwa, ma ki ruh ki ïai leh mynta. Ki ïai leh barabor, ki ïing mane jong ki baroh. Ngi dei ban ai ka burom ïa ki balang baroh kiba ïai pynlong ïa kane ka jingkhawai jong U Trai. Tang ba kawei pat ka jingïapher jong ka Balang Katholik pat, ka Balang Katholik pat ïa kane ka jingkhawai jong U Trai kaba ma ngi ngi pynlong mynta. Ha kane ka miet, ha kane ka duwan kaba ma nga nga don mynta, hadien khyndiat por phin sa wanrah ïa u kpu, hadien khyndiat por phin sa wanrah ïa ka waiñ. Ka jingïapher pat ka dei ba ma ngi pat ngim khot re memory. Ma ngi ngim khot re memory. Ma ngi ngim khot re ka jingkynmaw ïa ka jingleh ka jong U Jisu. Hynrei ma ngi pat ngi ong kane ka jingkhawai jong U Trai ka dei enactment. Enactment. Kaba mut ka dei ka jingshisha. Lada ka daw ba buh mynne ïa ngin pynkhreh ïa lade ban kiew sha u lum Kalbari. Kaba mut haba la kñia ïa ka met bad im jong U Khrist, ha kaba la dum da ki bret, ha kaba la jaw ka snam, ha kaba la kñia ïa u nongpynim. Kaba mut hangne halor ka duwan ka dei kata kaba ngi khot enactment, kam dei shuh memory, kam dei shuh tang ka jingkynmaw, hynrei ka dei enactment. Enactment ka mut mynta, mynta hi, ha ka por jong ka jingpynkylla, haba u lyngdoh u pynkyntang ïa u kpu bad ka waiñ da ki kyntien jingkñia Eukharist, hangta, hangta hi ka jingngeit jong ka Balang Katholik ka long ba une u kpu u ka la long ka doh jong U Jisu, ka doh bad im jong U Jisu. Bad kane ka waiñ mynta, mynta hi ka la long ka snam bad im jong U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka jingïapher. Tang ita i jingïapher. Kiwei ki dei ka memory, ka jingkynmaw, ba wan. Ma ngi pat enactment, kaba mut mynta hi, ym shuh tang ka jingkynmaw, hynrei mynta hi kane kaba la leh halor ka duwan. Une u kpu u dei ka doh jong U Jisu. Kane ka waiñ ka dei ka snam jong U Jisu. Enactment. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, kane ka dei ka jingngeit jong ka Balang jong ngi. Bad ngi ki Katholik ngi don bun ki jingleh riewblei kiba ym lah shuh ban batai. Jingleh riewblei jong ka por Lent, jingleh riewblei jong ka por Advent, jingleh riewblei Divine Mercy, jingleh riewblei Rosary, ka jingleh riewblei ïa ki riewkhuid, ka jingleh riewblei jong ki jingpynlong novena bad kiwei kiwei, la bun palat ki jingleh riewblei. Hynrei ha ka Balang Katholik jong ngi, kawei na ki kambah kamsan kaba ka Balang ka ñiewkor tam ka dei ka Eukharist bakhuid. Ka dei ka jingkñia jong ka Mass bakhuid. Ym don da kawei pat kaba kham khraw ban ïa ka jingkñia jong ka Eukharist bakhuid na ka bynta jong ngi ki Katholik. Ngi ki Katholik, lada ngi leit procession ba, ne ngi leit kano kano ka procession rit sha nongkyndong, ka choir ka lah ban long super. Ka jingbam kaba ngi ai ka lah ban long excellent. Ka jingkynshew, ka jingïaseng ka lah ban mih da ki lak. Hynrei lada ngi leit sha kata ka jingïaseng, la ka long ka procession ne kano kano ka Bible convention, lada ngim ïoh pdiang, ngi sngewsih. Ngi sngewsih. Don bun kiba da phi kylli ka long kumno ka jingïaseng, ngi sngewsih phi khlem ïoh pdiang. Ngi sngewsih phi la leit procession tangba khlem ïoh pdiang. Ngi sngewsih phi la leit sha Bible convention ba heh bha khlem ïoh pdiang. Balei ki sngewsih? Ki sngewsih namar ba ki la don ka jingsngewthuh ba haba ki leit ban pdiang, kim leit tang ban pdiang ïa u kpu. Haba ki leit ban pdiang, kim leit ban pdiang tang ïa ka waiñ. Hynrei haba ki leit ban pdiang, ki pdiang ïa ka met ba im jong U Blei, ki pdiang ïa ka snam kaba im jong U Blei. Kaba kylla halor ka jingkñia bakhuid, halor ka duwan, ha kata kaba ngi khot, kaba ma ngi ngi khot ka inadmin. Ka inadmin. Kane ka inadmin kaba hangta hangta hi ka kylla, ka long ka jingmaïa kaba khraw tam. Ka jingmaïa kaba khraw tam. Bad kane ka jingmaïa ka long kaba ngim lah re ban batai ïa kiwei. Transubstantiation. Sa kawei pat ka ktien Balang jong ngi. Ka dei ktien phareng hi kata, sa peit bha ha dictionary. Transubstantiation. Kaba mut ka jingkylla kaba palat ïa kaei kaba phi ïohi. Trans, la pynkylla palat ban ïa kaei kaba ma phi phi ïohi. Trans substance, ban ïa ka substance, ban ïa ka jingdon jong u kpu, kawei pat ka jingmaïa kaba la kylla ha kaba ngim lah ban mutdur shuh. Kata ka dei ka Balang Katholik kaba ngeit ha ka jingkñia jong ka Mass bakhuid. Nga la sngew lyngngoh haduh katta katta. Ha ka por ba nga leit sha America, nga hap leit ban shim ïa kane ki khot ka visa. Hap leit shim ka visa na poh Calcutta. Ym ïoh re tang na Guwahati. Hap leit sha Calcutta. Nga leit sha Calcutta, haba ki la kylli jingkylli ïa nga, ki ong phi leit ïa aïu shata. Te nga ong nga leit na ka bynta ka mission preaching. Phi leit na mission preaching, phi dei uei? Nga ong nga dei u lyngdoh Katholik. Bad haba nga la ong nga dei u lyngdoh Katholik, ki kylli ïa nga ki jingkylli. Phi dei u lyngdoh Katholik, phi tip ka mut aïu transubstantiation? Phi tip ka mut aïu transubstantiation? Nga la ïoh shock. Nga la ïoh shock namar ka dei ka kyntien kaba ma ngi ngi pule hapoh theology. Kaba ngi pule hapoh theology kaba ngim ju kren paidbah ruh. Bad ha kata ka por ngam lah ban mutdur ba ki kylli kum kata ka jingkylli. Ba nga ong nga dei u lyngdoh Katholik, ki tieng ïa nga thok, bad ki don ïa kata ka jingkylli kaba ym lah re ban sngewthuh da u luk u lak ruh. U luk u lak um lah re ban sngewthuh ïa kata ka jingmut transubstantiation. Don bok. Kan kynmaw, te nga la batai. Transubstantiation ka mut ka jingkylla jong u kpu sha ka met jong u Jisu, ka jingkylla jong ka waiñ sha ka snam jong u Jisu, ha ka por ba ngi kynnoh ïa ki kyntien jong ka jingpynkylla halor ka duwan. Nga ong kata ka dei ka transubstantiation. Okay, okay, Father, okay, Father, go. Khlem kylli ei ei shuh ïa nga. La ïoh ïa ka visa da kaba suk, khlem kylli ei ei shuh, namar ki tip une ba dei Phadar Katholik hi ba la nang ban batai ïa kata. Khlem kylli jingkylli ei shuh, ba phi leh aïu, phi election wa shuh, khie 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 Phadar, khie leh ngam lah biang. Peit para Khristan lei, nga ong ïa phi, kata ka dei ka jingdon jong u Jisu ha ka Eukharist bakhuid ha ka Balang Katholik jong ngi. Na kata ka daw, ma ngi haba ngi leh kino kino ki kam, bun sien ngi leh ha ka kyrteng kaba donbor jong U Jisu, ka Eukharist bakhuid. Lada ngi ïaid procession da ki lak ngut, lada kam don ka Eukharist, ka jingïaid procession jong ngi kam dei ka jingïaroh ïa U Jisu. Ka la shu dei tang ka rally. Tang ka rally kaba kiwei kiwei ki lah ban ïaid. Ïa, te hynrei ngi pat ngi ïaid namar ngi ïaroh ïa U Jisu, ïa ka jingdon jong u ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. Ba um dei u kpu ba ngi ïaid bad u kpu, hynrei ngi ïaid bad U Blei, uba dei U Jisu, uba buhrieh ïa ngi ha ka dur phylla jong u kpu. Para Khristan ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ban ong ïa phi ba lada ma ngi ngi tip shai kdar ba ngi pdiang ïa ka met ka jong U Khrist, ngi donkam ban pynkhreh ïa lade da shisha. Namar don bun bah ki briew kiba klet kumno ki pdiang, ïano ki pdiang. Bad na kata ka daw kim ju pynkhreh ei ei ruh haba ki pdiang ïa ka met ka jong U Khrist. Ha ka shithi banyngkong jong, ha ka shithi banyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth. Shithi banyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, kaba la pule sngewtynnat na phi da i kong mynne ka sngi, ka ong kumne. Namar kata, uno uno ba bam bam hok ïa une u kpu, lane u ban dih bam hok ïa ka khuri jong U Trai, un long uba kit poh na ka bynta ka met bad ka snam jong U Trai. Phi, lada ma ngi ngi bam khlem pynkhreh, lada ma ngi ngi dih khlem pynkhreh, kan sa long kane kaba ka ktien jong U Blei ka ong ha ngi. Kaba mut ka dei kata ka jingbam bam hok jong ngi. Bad ka lynnong kaba 11 jong ka shithi banyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 28 ka ong kumne. Ai ba u briew un khmih ïit ïa lade shuwa, bad kumta un sa bam na uta u kpu, bad un sa dih na kata ka khuri. Naba uta uba bam khlem da ithuh ïa ka met jong U Trai, bad uba bam bad uba dih, sorry, naba uta uba bam khlem da ithuh ïa ka met U Trai, u bam bad u dih ïa la ka jingpynrem ïa lade. Nga pule biang. Naba uta uba bam khlem da ithuh ïa ka met U Trai, u bam bad u dih ïa la ka jingpynrem. Na kane ka daw man ka taïew nga shait ong, mynta ngin sa ïoh ka jingpynshai khyndiat shuwa ban pdiang ïa U Jisu. Kaei ka daw? Ban pynkhreh ïa phi ba phin ym leh bam hok, ba phin ym bam la ka jong ka jingpynrem. Na balei? Namar ka dkhot kaba shi, ka dkhot kaba 30 ka ong kumne. Na kata ka daw, bun na pdeng jong phi ki pang swai bad ki pang khraw. Bad don ruh bun bah kiba la thiah ïap. Bun bah kiba la thiah ïap. Balei? Namar ba bun sien ngi bam bam hok ïa ka Eukharist bakhuid. Ngi dih bam hok ïa ka Eukharist bakhuid. Ngi pang swai, ngi pang khraw, bad ngi ïap ruh ha kata ka jingleh lajong. Ym dei ka jingleh jong U Blei, hynrei ha ka jingleh lajong, ba ngi pynjynrngiew ïa lade, ba ngi leh bam hok ïa ka Eukharist bakhuid. Te para Khristan ba ïeit, ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi la peit thuh ha ïa lade, ngin ym da la shah bishar ïa kane ka rukom. Hynrei namar dei U Trai uba bishar ïa ngi, u sympat ruh ba ngin ym shah pynrem ryngkat bad ka pyrthei baroh. Te ai kein ba ma ngi kiba sngewthuh ïa ka jinglong ba kordor jong ka Eukharist bakhuid, ka jinglong ba pura jong ka met bad ka snam jong U Khrist ha ka Eukharist bakhuid, kaba ngin sa rakhe lashai ka sngi, bad ïa kaba nga pynkhreh ïa phi mynne ka sngi, kan long ba ma phi phin da bishar bha ïa lade bad pynkhreh bha ïa lade. Balei ka Balang ka ong ïa phi, shi kynta wat nym bam ei ei shuwa ba phin pdiang ïa ka Eukharist bakhuid? Namar ba ka dei ka jingpynkhreh ba phin dei ban pdiang ïa ka met ba kyntang jong U Blei. Shi kynta phim dei ban maw ne, ka um te shah ban dih, ka um shah ban dih, hynrei phim dei ban bam jingbam. La hikai ruh na ka Balang ïa ngi ba ka shyntur jong ngi ka dei ban long kaba khuid. Ba ngin ym dih duma ne sikret shuwa ban rung sha ïing mane, shuwa ban pdiang ïa U Jisu. Ka shyntur jong ngi kam dei ban dap da u kwai suda shuwa ba ngin pdiang ïa ka met ka jong U Jisu. Haba ngi mut ban pdiang, ngi donkam ban kynruh ktien, ngi donkam ban pynkhuid ïa la ka shyntur namar ngi pdiang ïa ka met ba im jong U Blei. Kaba i sait met ka long bun sien ha ki nongkyndong jong ngi, bad u kwai shi ktien hangne bad ka pdiang kata ka met Jisu. I sait met bha. Phin sa ong kumno khelat biah shuwa. Phin sa ong kumno khelat kynruh ktien shuwa. Ki rangbah jong ngi shuwa ban rung shapoh ïing mane na sha i, ki da ki jied las ïa itu i biri ne i sikret shuwa ban rung ha ïing mane. Bret noh. Da ki jied bha ine. Ba da ki jied ba la sngew bynnud ba la dei las. Haduh ki jied lut ba la khoi sa bret ban rung ha ïing mane. Bad ka jingsma i dung jong ka dei ba dih biri lane ka jingsma i dung ba shyrkhei bha. Sikret noh shi rukom. Te hynrei te sa shiphang pdiang ka met U Khrist ha ka jingsma. Kaba mut ka pyni ba ma ngi ngim pat nang ban ñiewkor ïa kata kaba ma ngi ngi pdiang kaba dei ka met ka jong U Blei da shisha. Na ka bynta kiba pang ki lait na kine ki jingmaham. Kiba pang, to da ki sma shyntur rung lei lei, da kim pat bta khmat rung lei lei, da la leit u lyngdoh la ai communion biang beit. Ïa ka communion ïa kiba pang ngi khot ka viaticum. Viaticum ka mut ka jingbam lynti tad haduh ba ngi la poi sha ïing jong U Blei. Sha bneng khot ka viaticum ka mut ka jasong, ka jingbam lynti jong ngi. Te kumta kiba pang ki lait na kane ba ki lah ruh ban pdiang man ka sngi. Kiba pang ki lah pdiang man ka sngi ban pdiang ïa U Jisu ha la ka jong ka mynsiem. Hynrei ma ngi kiba shait, kiba khlaiñ, kiba koit, kiba khiah, haba ngi wan ban pdiang ïa U Jisu, ngi donkam ban pyni ïa ka jingdon akor, ka jingdon burom ka jong ngi. Lada ngi pdiang ha ka shyntur, ki kti jong ngi dei ban pyndait. Ym dei hapoh shyntur kumne ban block noh, ym dei hapoh kumto. Lane to dang leh kumne ruh lah ban leh kumne, tang ba buh hapoh ka shadem jong phi. Ba da kata ka jingdon burom. Da phi mut ban pdiang ha ka kti ruh sa pyni kein. Ba phi mut ban pdiang ha ka kti, ban pdiang da ka jingdon burom. Da kaba nguh ïa ka khlieh, sei ka kti ka mon na shapoh, bad sa shim, sa bam, bad sa pynap da kane ka kti ka diang, ba i nonghap ino ino i lyngkhot iba rit ruh ha madan. Namar i lyngkhot iba rit ruh ka dei ka doh jong U Blei. Da ka jingdon burom ban pdiang ïa U Jisu. Para Khristan ba ïeit, ai ba ka jingpdiang jong ngi ïa U Jisu ka dei ban long da ka jingdon akor. Haba ngi wan, Jisu la wan hajan, ngi la dem ka khlieh. Nangta ngi leit shong ha ka jaka la jong. Da ngi la leit shong ha ka jaka la jong, ngi khapbrip ki khmat, ngi duwai. Ym dei la dep bam U Jisu bad ka kthar artat, bad ka peit artat shane shatai, bad ka peit ïa ki nongrwai, bad ka peit ïa ki tip shuh, bad ka khlieh kot khynnah lei, khlieh kot jingrwai. Khlem pynleit jingmut ei ei. Ha ki Bible Convention baheh baheh, ha kaba ki briew ki la pynkhreh da ki taïew taïew kum hapoh Pota Muringul, nga ong ïa phi, haba u lyngdoh u kylli, mynne por ba pdiang communion, katno ngut ba ïoh ïa ka jingsma ïa u bih perfume? Bun ki rah kti. Mynne ka por ba phi pdiang communion, katno ngut katba phi dang khapbrip khmat, ha ka imagination lane ka jingmutdur jong phi, phi ïohi ba ki angel ki her sawdong jong phi? Bun ngut ki rah kti. Ha ka por ba phi pdiang ïa ka communion bakhuid, katno ngut na phi ba sngew riewblei, sngew tynnat, sngew phuh mut phuh mat, sngew dap jingkmen? da ki phew phew ngut ki rah kti. Ha ka por ba phi pdiang communion mynne, haba phi dap da ka jingpang, katno ngut na phi kiba sngew ba phi la long relief, ba phi la ïoh jingai ei da jong ka jingkoit da ki phew ngut ki rah kti? Para Khristan, balei kata ka jia? Namar ba ki la pynkhreh ïa lade. Ki la pynkhreh ïa lade baroh shi taïew. Ki leit noh ki la ai jingkren ïa ka jingkordor jong ka Eukharist bakhuid. Ki la pynleit jingmut, ki la long riewblei baroh shi taïew. Bad haba ki pdiang ïa U Jisu, ki la pdiang shisha da ka dohnud kaba la pynkhreh. Bad haba ki la pdiang da ka dohnud kaba la pynkhreh, ki ïoh mad lut ïa kine ki jingai ei bneng ba palat. Hynrei ma phi bad ma nga, nga ong ïa phi, ngi wan pdiang ruh ngim pynphang la ba ka dei ka met Jisu. Dang la leit phai ruh ngi khlem pynkhreh ba ngi la pdiang ïa ka met jong U Jisu. Te jingai ei aïu phi khmih lynti ba phin ïoh? Jingai ei aïu ba phin ïoh jingkoit? Jingai ei aïu ba phin ïoh kam phylla ha ka jingim jong phi? Haba ngi wan ruh ngi khlem pynkhreh, haba ngi leit ruh ngi khlem pynkhreh, ngi shu long pynban kumba leit bam prasad. Prasad phi tip? Uto u miet miet barit ba ki shait ai ha ki dukan lane ba ki ai kino kino ki function kiba heh. I mut jingshim bynta lang ba shait leh ki Hindu mo prasad. Phi lah ban bam uto ne ne re. Te hynrei ka sakramen dei ka prasad. Na kata ka daw ngi ong, wat ki bym pat don hapoh ka balang Katholik hor kit hor nang, ym ju dei re ban shim. Ym ju dei re ban bam. Namar phi bam khlem sngewthuh, phi bam ïa la ka jong ka jingpynrem. Para Khristan ba ïeit, nga pynkut noh hangne ban ai ba ka sngi kaba lashai, khamtam na ka bynta jong phi ki Katholik, da kane ka jingpynkhreh Triduum mynne ka sngi, da kane ka jingpynkhreh Vigil jong ngi mynne ka sngi, lashai kan long da shisha ka sngi kaba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba ka sakramen bakhuid, lyngba ka Eukharist bakhuid ha ka jingim jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.